Da ka jingkman bat ka jingpo jingping kipat ba ka himalangren simship kilap priang buram biang yau ba nang te simyong hadin mula syapen skam biang kumusim bepura jong ka himalangren simship na ka daw jong ka jingsha suspend lajan kot kumbalai snam EA ka jingsha suspend jong pa em nang te simyong ka de ha ka khat pratrik unailar arajar arpulai ha ka bala mi ka jingkeno na ki katto ka ni ki briu na ka himalangren simship kipala ujuar persyayu da ka baong bo ula pendon kambakla ya bisa jong ka hima pat bola penya don bor ya ki benta baper jong ka bor sensyar ha ka hima Henry hadien baka KHADC kala bishar penya ya baro ki kot kisla pat kisaki kipala ai da kinong ujuar kam syam la lap satia ikeno kono ka jing bakla la ne ka jing penken an do pa im nang te simyong kat kum ki jing keno bala mudui persyayu namar kata hakakat santarik unai tung arajar arpendriu ka KHADC kalarai ben pinskambiang yo pa im nang te simyong kumus im bapura jong ka himalang rin hakaju kapor la pendamno ya ka sanat jong u acting sim u brilliant Henry simyong u bla shimti shipor ya ka kam sim haka jing priang burom yo usim la sakhi ya ka jing yalang ka ba ipu iping haka ba ki mentri kilingdo kilong kumi bat ki samla jong ka himalang rin kila ai ka jing kran priang sngo ba bat penpau ya ka jing keman halor ka jing wan pai biang jong pa em nang te sim yong ha ka shuki sim Tapi kamja. Hai, mata kasih dapat gaji sukman ke betrau hadu kata-kata, ha kabana kaliang jong paim nang tesing sembiong, ha kabayo ulayo berman pli biang ya ka office jong ka hima sa sinpat, di na kaliang jui kum kiru romba jong ka hima ngidap da gaji sukman hadu kata-kata, marba dang mencisi ha ka kesantarik, na kaliang jong ka EC jong ka KHADC Council. Kalau ya ban ai bang ban register bang sa sinpat ya ui paim nongte kom usim bapura bot kom usim rangba jong kahima kena kaliang ji kom kiwa ngidap da kajis kuman ka bahadu kata-kata bat ngisngo ban ai kublei ya ka isi ka hapo ka jingelam usiam don burom ka ba ulapai bat pet na ka peta ka jingba ka jingmet hapo ka hima hibor ka we kena kaliang jungi kom ki rangba jong kahima ngidap da kajis kuman kata pat ha bere bukan benta komba ngilai tip borok ba menta laisnam duna ngidon haprang ka jing huriura haprang ka jingbung bat ha ka sensar kadar hapo ka hima langri jungi borok ka we harai menta nadu menta ka sngi ha ka bau paim nong tai sin siam ula simti biang ya ka khat sim bapura komusim rangba ban pet bersensar ya ka hima ka yet borok ka we nganget ba da ka jingtin nanti bat ka jinglam nanti ka jong blai ba ka hima lang rin sasin pat kadlong ka bet pat ka biang hak sensar ka khadar hapo ka hima tina kaliang jonga komuri rangba jong ka ngamdon ban ong e ha ka por ringa idap da ka jisokmen bat da ka jingkublai kamtam ya ka EC jong ka district council hapo ka jinglam jong siam burom ha ka baula pai sai sinpat na ka ka jingba ka jingmet hapo ka himalang rin borok ka we tela radan ki prorang ba ban karena he buta na kaliang jonga sungon ong tukum tai yang jungi ke menteri ke lengdok agisya hadu laisnem dunasi benai menta la suspend no ini pa im nong tesing sim jungi mangala pes ngomene ste te hawat ngim don kata kajing persya no anda kajing sya diang no dan rei ha ka jing wan long acting jung ne u acting sim badang tu pensange menta nadu mars nuan sim ya ka jing sedang meeting kumne kala penmi ya kawai ka notis chairman lagi long ying jungi ke lendok menteri bagin banjit bujli no the way nomor ba ni ngim tre ban withdraw ya ketua management board
te nrei haba ki la pha chi long ying long sem ki jungi aman la koi ke kur lengdo ke kur menteri nrei ki kur lengdo kur menteri kim sem ngai jakata amar ba kiru nrei ba ngi ki lengdo menteri kata ko por ajingar ngam par lengdo ma to por tambahkan umlah le ya kata da ka bawan ra ya ka rai hagi dorbar sinong mat dorbar kur ban yo na ka jingat suk haka ya kata title switch number way yo nam cijar kena spak nai po ka ba yakni ya ka laulangan tila berkurang teli abdeng ka hima bat ka kurs imyong ka po jo ka ron imyong ka balong ka mai yung ne pa im nang te ta kila ya suk no ha ka abu nai September yang senem arjar khadwe lawa pa yangi ban withdraw itu ringi ngi kan withdraw pa sti siki yang isem di jungi ki dorbalkur di jungi pat dorbalkur jungi miskin tre ban wang yangi ngarum dei basule hi uleng do kata kapor lan ki kine ki lendo senior don kata pon ria le kata da dorbar jong kur ban dorbar sno perkunta kin kam lai mereka ba kompong bat ka ba pla kalong ma ipat yangi pak kunta dari lade hapor polisi gitu ka land competition yang ka fencing mau uhi ule ya samar siliang makam te kata ka jingle jong kalong lai ka ba pakla bat kam sem don kana jing trilang bat ngi ki rendo ki menteri hapo ka dorbar hapo jong ka dorbar adu mentate kunta ulah sia laj batla sia le tang bat nor kita ki yang ko ngu jong ulah ne ki ba buti utang kita ini sem don kana kajing sandur nane kajing plan kaba ngati kena ban penia cekmat ya kam ki jam jong kelima kat hadu mentalai senam dina te ngingim dan ai kajing percaya wiru kamalong tang kata kawe wa kajing penia ki jong ki ta jalam maklana yangi kan ba ngingim sola ban ya trelang tingin dap lagi sungu bat kajing sungu ai kublai ya ka executive committee jong ka hasil atau nomor konsil Shillong kabala sngeho ngira lagi mi la arsin ai pan ya pensyai ban pensyai kamtam kata ka management board par kunjuru nya lagi kepat season ban reinstate biang i pa im nong tation sim jungi pat ha ka jingle ke jingi kenduk jungi CM dan burom ro kila ong yengi ban yai ap ho ngira kan pa balai la slem than kata du kata nadu bala penni ya kata ka inquiry committee report ro jong i first class magistrate naka hasil atau council mau keluar southwest council ngalayo kopi ya kata ka inquiry report ro pan ngala pule bahabin pobin pan ngam semlap kanu ka chat sheet ane ka jing keno ka ba la don gidak lan penram ya jing lek bakla jong ne pa im nong tei sim walawan ri studio mata but kibaro hi kidau ki pakano iku kilong ki basithau pat ki bom chong ne ai tementa pade hadin ba kila study bhai ka to ka inquiry report pat kuma ngar personally ngala ne ba page by page gitu te ngalap ba kamdon kono bat ngidap dari dokumen ba lari state biang ya inong tei ban wan sim ti biang ya bor jar kum Imbapura jong ka hima wat la syak suspend menta license donasi benairu te ngi ai publish bun ya ka executive committee yang setempat ba kam sem la lek kerki ho ke don ke jing keno jong kiwe nang ne nang ta ki ong bala slam than la absa ngai ngangai ba kan ne kedai klenti ke jong ki terkam ke jong ki ki dapat bini ha pemban lek kerki ya kena te ngi ai publish bun ra ya ne kubor sa CM bat ki IM baro berkunjuru ke nong teri jong council bala penin reinstate dan ban petang biang ya ipaim jong i te ngi scam pat ngi mi don dau barno pengim juga barnut ya noru nrei ikwa ka jing trilang jong sim irendo ke menteri bat jong ka eksekutif dorbar ni berkowe rengkat bagi dukot ki bangin satung rengkat bersim nang nesekmat lamong ki dukot jong ka eksekutif dorbar ba ngin ai ke jing trilang kan dapat siliang khmat lane kan da thau ya non ya ka jing bakala jong non na ke jing biang jong no dai ngiat nang nesekmat ikrumen ya ka lawe be pernah jong hima da ke jing ya jing surit bada ka jing senia yui tang kita di tempat Nadap ka jing sngongu bakrao yo trai no pening jing Jesus Christ ka ni kapor marka ike bro ka bajia bangi kendu kumni bangi wan kumni David namar ba ka jing i ka jong blai ya ka jing ba jongi kamtam ya ka himalang rin kan ni kapor sngoman ai kublai ka bakarpang nam tau CM pen buram jong ka
KHDC ba Winston Tony Lengdo bat ya ki barok ki executive member bat kumjuru ki staff ki officer jong ka district council ki balaya sim ya kani ka sinjam ban wan rapat yang aku musim jong ka Himalang Rin kani ka longka ka bajia hadin ba kilai bisar benia hadin ba kilai pej benia ya ki barok ki kot ki Islam bat ya barok ki jing keno ki balaya charge la keno persya yang ana do Muslim arjara pulai baka executive committee ke barim kala bu yang suspension di hadin ka suspension ke baka executive committee barim kala ai ka kila paru ya inquiry haka judicial magistrate yang ka Kharsil atau Mars district council apa mau keruat district council court di kat baka ni ka inquiry kadang yaj kala simpor haduk kumbashi snem tam haduk ban kala ban penmi sistem tam arsnem duna haduk ban kala ban penmi ke report ban jaga report hadin ba lapha sepo ka district council pengi nglayo jingtip nglayo kopi melalap ba ka report ke baka magistrate badan buram napo district council court mau keruat kala ai musam lalap ya kanu kinu kita ki daw ki balong serius lan ki balong kham ki balong sisa ki bala ban pen sisa ba ya ka jing bakla ya ka jing penyat bakla jungai ka sencar ka kadar ndrei ka report kala pen kesan ban laban ong ba kala lap tang ya kinu jing baha bat ki jing ya baik apo ka hima te kidan ki jing slam tang hakapor ka badai bali ka jing aji kan jing dia ndrei kamdan pat kanu ka jing punan kam bakla kam tam ya pisah te kane ka long ka wei ka daw ka ba kinong complain kinong keno kila keno persya bat ki wei pat ki daw ki ba haka complain haka jing ujor kila keno persya nga ka dei ba kiong ba hapo Himalang Rin keladon ka double authority te kung mangalapan siya mene haka dorbar ba ka jingmi jong ka manis nungkun kam dei ka dual authority lan ka double authority hapo ka hima dei ka manis menurut ka dei ka bapenya ya ka laulngam tila bat pendentang li te kani ka laulngam tila pendentang li ka dei ka artli ki lengkot kendau ki badan hapo ka Himalang Rin ka pendentang li ka dei ka thi ka badan hapo snong kalong keno sawarilang ya kendu kau tu kawa badan hajan ranikor si NRD blok bat kiu biang sha du snong kalong katu kadai ka pendet kalau ngam tilabat kadai ka jaka ka ba nang ni na wa kan si nang ni na jingking ranikor ter sha du wa unsur bat na sete pat na du sedat wa blai adu Bangladesh kata kadai ka lalu ngam tila te hapo ini ki kendau ya kini ki artli ki kendau namar bakala don ka mukot duma nadu isnem khat kenai spa kenai pau ka ba usiem jo ka Himalang Rin lihat Baking Star Simyong ula file ula mudui ka wei ka kes ka mukot duma persya ya imi jonga bat kani kala ne la bun snem nadu snap khat kenai spa kenai pau badang la ban penbek tat hadu ngan wan nok siem haus nem arjar sipau dia ko mengalapan saya mene ba ka jingwan ka jing ya penbek ka jing suk ka jing ya settle no ya ka kies kalong da ka jing manjur lang da ka jing sung thu lang bat ki bakrau batri ki menteri ki lengdo jong hima ki riurang ba bat kumju ki paj ba baro ha ka dor bar hima dia ka jing mi yo management board kam dei ka jing tuklar ya ka bor sensar kam dei ka jing tuklar ban sensar ya ki kli briu lene ya ka no ter badai jong hima ka dei betang ban pej bat penyat ya kini ki artli ki kendau wat kataru kadai betang ya jing yo jing mi dia ya ka bor sensar ya kam snong kam thau hapo kini ki kendau artli ru la pej penyat betang ka hima dia lalor kata kahima ka management board kam tuklaru ya kini ki musur ya ki yau ki hat hapo kini ki kendoru ka dei bet ka bor jong kahima te na kata kadau ka jing keno ka jing mi baong ba ka management board ka dei ka dual authority kam don bentai rem nomor ba ka management board kam don benta ha ka ba punya ya ka sensiar ka khadar management board ka long bet ban pet ya ki jing mi jing yo ya kin na kini ki artli ki jaka ba ka long kat kum ka kendon ya suk bala ya suk ha padang ka yeng jong ime jonga kaunti is model simyong bat ka dor bar hima nandu snem arjar katwei de lada don na padang ki kun samla jong ka Himalang Rin hakani kapor ki bompat sungthu nomor ba lesi hakatu kapor bangi pendap ya ka jing suk ni pendap ya ka jing ya wanra ban ya penbej ban ya sungthu jemut no ya kani ka kis kim pat sungthu nomor ba kidang rit ani kidang kisan hakatu kapor kim pat tip ban menta kin lengo kani ka long ka jing pensai ba ka management board kam don benta ya ka bor sensar kam tuklar ya ki kam jong ka hima badai ka musur yo badai ya ka kawaling badai ya ka ki jingmi jingyo na ka forest produce
bat kham tam ya ka bor sin shar ka mong ong mani ka management board kan pet tang ya ki pardoyong ki promotion kini ki nong rim yeng ki ba ki jingmi na ki permission dong ki nong rim yeng ki dukan ki office bat ki wei ki jingmi bade na ka khando na ke bade na ka jing jong jaka ndai ki bade bat ka bor sin shar ka dei bet jong ka hima